บคุยบัดงันสับเป็นคุยจะพีนักเบลย์เท้าจงพีบารอบัดนักกีเอบารอกีบาลาเป็นติงเอียพีงันสะอายฮพีกระโดดนุดกับบัดทำไมบัดงันสะเทบฮพีกับมันเสียมกับบัดทำไมงันสะเวงโนนาพีกระโดดนุดเมาบัดงันสะอายฮพีดากระโดดนุดเบรียวงันสะบูฮพีดากับมันเสียมจงอาบัดงันสะเป็ดบัดพินรักเคียกีอันจงอาบัดพินสุมารีกีคุมบารอกกีบางงาลาไอฮับพีกสมบุตรลังกดงี้ไองูเอเมคุบเลย์บัดนิคอดกระปาดยากกระเตงจงเมงี้ไองูเอเมคุบเลย์บัดนิคอดกระปาดยากกระเตงจงเมงี้กันเมาเบียงยากิกามพลาจงเมงี้ไองูเอเมคุบเลย์บัดนิคอดกระปาดยากกระเตงจงเมกาบุรมฮาอุปาบารุคุณบารุมันซิมบักุยงี้ไองูเอเมคุบเลย์บัดนิคอดกระปาดยากกระเตงจงSao phâu nhiều Ina pai biang cakaslah terus pa saupolai. Kijing duai.
Tungin aingu ya unong penim jongi ubawan syakanika pertei kenang ba ublay unlong lem batngi Yaro yame ko kanrat bat ni samu yame. Gipdiang ngobha bat yaro yame ulur step ba pernai usok nangkong nakibayap ay bangin yat rengkat bat me hakajing syai paskha Yaro yame ko kanrat bat ni samu yame. hakani kasngi syong thaj tu yarap yangi banyo i yakajing itanat jong ki jentau jong me tu pli yakikmat jong ki doknut jongi bangin la ban i yame ha ki jentau jong me Yaro yame ko kanrat bat ni samu yame. Ku kenrat ngialum saudong kami jong me kum kaying kasem. Yarap yangi bain klet yaki jing jauh mensim. Ban penbej yaki jing yapher jing mut. Bat ban yamap mar kaliang. Yaro yame ko kanrat bat ni samu yame. Ngiduai na kabanta kirampai Kristan. Tu mensim jong me un peniateli yaki ha kajing ngej bat kajing i. Yaro yame ko kanrat bat ni samu yame. Kuk pa jongi. Ablay try kenrat tu hikai yangi barabor banting buram bat ban i ya kekerteng bakhu jong me. Naba mem jupep banyada yakitu kibaisa hakajing i jong me. Ngipan yakane da ukris utrai jongi. Amen. Ngop hang yesyong. Kani kalong kasngi ba utrai hi ulathau. Tongin ya risa bat ngin ya kemen haka. Naka kitab Sam kalanong shispa khatpra kadakot arpau sau. Ka Women Commission haka jingyai lenti haki arpau teli kisnem. Omla banlen bakalaya kendu bun kijing bat kijing tenju. Henry klemdu jingkermen da kamen sim kabakamen. Ringkat kajing yaisha ha kijing jenjar. Bat da kajing i ublay nilanang he nang san habun kiliang kam tam haki kamen sim. Katong jong ka Women Commission kalong ban kentiu ya kilong kmi hakikam mensim ban pengam jeliu hakajinget bat ban penlong ya kilong kmi kibalasya pen kubor halaying lasem hakabalang bat haka imlang salang hakum kane kasngi kabakrau kamensim jongi kilong kmi kadab kaslei da kajingkemen ban priang ngobhaya pi baro hakani kangu kademblei hakabaning kong ngi priang ngobha ya ilingdo sad ba i jongi imos Reverend Wilbert Marwen iban long i kongsan hakani kakanya kakriam bakut Bishop kajingdon lang jongpi hakadorbar pelun jong kilong kami kapan sngo shngan ka ai man sim yangi ni pediang sngo bahaya pi syakane ka lempung ka baar pau ni pediang so bahaya kiling do so blay ki balaya don ringkat bani nadu menin kasngi kum ki resource person i father Gerald Kongji but i father Hubert but baro ki father ki balawan ya rab ban ai ya ka sakramen jing pen yesuk nadu menin kasngi bat hadu menta kasngi ngi pediang so bahaya baro kilingdo kibawan menta kasngi ngi pediang so baha ya spiritual advisor jongi i father Sylvester Nongsi i balaju senran yangi nadu basdang hadu kane ka klip mat ngi pediang so baha
ya ki sister, ki brother, ki balawan lang, nadu menin kasngi, ban pen kemen, ban pen shengan lem yangi, ban senran yangi. Kajing don jong pi, kanang pen rem men siam shu, ha kajing mane blay jongi. Ni priang sobahaya ki special invitees. MLA Badan Buram jong Kamau Kerwat constituency, iba Renington Lingdo Tongkar. MLA jong Kanong Stone constituency, iba Gabriel Walang. EX-MP jongi iba Pala. EX-MLA jong Kamau Plang constituency, iba Kennedy Kriam. Ki officer baper. Kajingwan yasnok tilang jong pi. Ha kalempung jongi kapan pu penpeng yangi. Ni priang sobaha ya iba Manuel Badwar, ba Barnabas Nongba, ba Herman Karlingdo. Bat baro ki riurang ba ki balawan na ki jaka baper, na ki diocese baper, na ki parish baper, ba na ki balang shnong baper. Ni priang sobaha ya ki pastor, ya ki rangba shnong, ya ki waipat kinong yalam balang, ki balawan ban yasnok tilang bat ngi ha kane kasngi kabakraw. Kacingwan sa kilang jong pi ya kane kadorbar pelun jongi, kalong kaba pensngohun men siam yangi. Ngi piniang sngobaha ya baro ki father ki sister ki brother ki deacon bat baro ki reunion. Ki bawane si mentabat ngi hakane kasngi ngi pediang sobhaya ki het katekes ki rangba balang ya ki sengrangba kinong yalam sengrangba jong kadaisis kinong yalam sengrangba jong ki parish paper jong ka host parish mau kerwan ngi pediang sobha ya kinong yalam jong ki senglong kmi jong ki daisis paper ngi pediang sobha ya I Presiden jong ka senjuk kentai Katolik Shillong Archdiocese bat ka tim jong i ki balawan ban sakilang ya kane kasngi bakraw ka jongi kumjuru ya ki longkmi jong ka Itanagar Diocese ki balawan ban donlang bat ngi nadu menin kasngi. We also extend a warm welcome to our dear women from Itanagar Diocese who has graciously joined us for these 2 days of a convention. Your presence has truly added joy and meaning to our gathering. We deeply appreciate it. Ngi priang sobahaya ki dukot jong ki seng baper na ki shnong bat ki jaka ki baper le se ngimla banjer kerteng lut. Ngi priang sobahaya ki choir kiba lapan syok men siam yang i hakane kacing ruai step bat nginget haduk kebakut kacing mane blay ka jongi kanlong kacing mane blay ka ba syok men sim lingba karwai kasyaw kaput katem ka jongki ngi priang sobaha ya kiba daipet ya ka sound system bat ya ki benta baper kiba ngingi penonkam hakane kasngi ngi priang sobaya ki longkmi ki longkpa ki samla ki hebarit bat ya pi iway ki ba ya shim benta bat ngi ha kane kasngi kraw ka jongi kane kasngi kalong kasngi sa chingkan mau namar ba kadai ka lengku ka ba ar posnem jong ki seng longkmi kadaisis nong stone kentang yawai ngi priang sobaya baro ki ba yasnok tilang bat ngila hapok kane kamadan ne syabar jong kane kamadan to ublay ka chingit un kulang yang ngi baro kitu kibadon kam ya ka sakramen jing penyesuk ki father kidon syakani kaliang Kibadon kam ya ka sakramen jing penyesuk ki fada kidon hakani kaliang hakani kapor ngi kentulang ya ki presiden ki member jong ka women commission ki member jong ka 10 resource person bat ki presiden ban yayai procession lang bat ki lingdo bat mentah ngin sarung sya
kajing mane blay kabakhoy kabakan tang tam da kajing riu blay สงบหางเนียยังนักนับพระสปะไลโพสาวกันนับพระสปะไลโพสาว Be
Subhashong Kindet bangin Shabat Langamas Bakut Kin Bureshwai Kini Ki Jingtrawa Nagbantak Jiran Kam Beper Jungkikun Kristan Batarwa Kanagamas Bakut Haganagastat Haganagamas Bakut Kin Sudwahi Nagabantak Jingjap Kabanangkong Jongkas Commission Jongkaseng Long Kami Jongkadaisis Jungi Badyong Kiparis Beper Kam tam le kane ka paris jong kamau kurwan ba kilong kmi jungi kilong sha ta ki jung sha ye ki wei pat ha ki jung im ka jung ki ka yeng ka sem ha ka sunong ka tau ha ka balang bat ha ka paris bat ha kari bara ka wei ha ka imlang ka salang nemar kilong kmi berwar ki dei ka danut jung ka yeng ka sem te ai ba ta ka danut ka basin shar sha ki yeng ka sem rengkat baru kupau bude ka jebing jung ka yeng ka sem kini trelang da kijing suk da kijing tuli ha ki long ying long sam ha ka balang bat ha kari hi bara kuwe in sadwarum ta kijing sungu jong kijing sem jong bo palan sing nong se bat kong riti shas yem babara sing shisam kin ko kin khia ki ba kin met kin der ku bisi kijing sungu jong kijing sem jong dream tinas imle bat elinas imle bat ki khun nyongut ki men ki para bara Badan kami ya kijing kau jingkia hauneu senam batmai bat kisnam ki bandang ban bakin bet kin biang ke kamai keji ke bala ke sengi ke jongki kijing dua na ke banta ye meron nong se bamta ke ke seneng ku sengi kha jong i ba blai nang ai i ta kijing kau jingkia ke met men sim bat kijing ke sem bara ke we ye dua nam ta kijing sem jong i do silar ta thiang baru pa sin shar marwen bat prangut ki khon bakin yo ta kijing so kijing kemen kijing bha kijing met kijing i kijing tele kijing sem ha uneu senam batmai bat senam ke bandang ban indwai na ka banta ila kimwan baila ban pen kra bhai ka sam class 10 ka final jong i ba men sim jong blai sinrani i ha par exam ban ko ban klan ban bha ban miet ban tho bhai ka sam ke jong i indwai ro na ka banta iri bakor bain ko in khia ban kta blai ya kamet ka phat jong i ban lai ne kta ki jing mi ki khnyang bat kumtat kan yo tak jing ko jing khia ba pura kumjuro na ka banta shai ishal bin bendon tak jing suk ka jing kmen ha jing im jong i nindwarum ta ka si kha jong kong ri hun lang leng do ba blen unai tak jing ko jing khia ha jing ka sem ka jing suk ka jing bha ka jing met ha ka jing jong ki nindwaru na ka banta i kong sensiful the car president jong ka women commission dong stain bam ta ka si kha ka jong i ba blen kar khu ka dai i ka jing ka sem ka jong i Indwaru naga bantau nang krau leng do marshilong berkhi singi khamanta ka singi banyo ta jing ka jing khia jing er ke bisi ina ha nang san berbor ha jing tibru tiblai indwai naga banta ka jing sem jong ba sin shalang yo pnyo bari kong mestelda kharbani bari ki khon jong i ba kermen kharbani banyo ta jing ka jing khia khamta me naga banta mestelda ban khasu khasani khon ban light na kijing air kijing ma kijing pang jing stam ban ek nek bisi ban kwat ban klan jing em jong i indwa nam ta kijing ka sem jong ban jelen leng khoi bari khon i ba hun shisha ba blai trai kanat u ya sindran bar bari ki ban yo ta kijing smu ka ba ha kijing thrang ha kijing em ka jong ki kam time le kijing kai kijing khia kijing ba kijing met kijing sekri ya kana kan thang kam time le isar bernari maulong Indwar ta ka sem jong ido king well ling do ling khoi bari kong etil frida marwen ban ringut ki khun ban koi ban khia ban pha ban miat ban ke bisi ban suk ban sain kalong ying kalong sem ban bit ban biang ka bla ka singi ka jong ki indwar ta ba polen jarwa bari kong selores nong ram ban langut ki khun kam tam e na ka ban ta kit bak
nang manlai na kijing pang jistam kijing kendet kijing pak sniu kan sha bo jusu ya senran berbor ha kijing im kijing i indwa nam ta kijing ko jing khia jo irani sha wa lang manlai na kijing pak sniu kan sha ba bleu na ai i punya senran i habatia abadam habalat habawan manlai na kijing ting jing ma jis er ne ban ata kijing sok kijing kiman ha kijing im kijing i indwa rum ta kijing kasem jo ikong Lucia Sangriang bat Stefan langsa bat kikun sangut bakendon ta kijing sautu kijing i kijing ma iwi pa kam tam le Lucia banon barbo kijing pang kemet ka pajui bo try kan rat uktai i banyo ta kijing ko jing klein ke bapura ngidwa nam ta kijing kasem jong ba heading lingdo na ka banta kijing pang system jong i banyo na kloi bo jusun kta kemet ka pat kijing i kumjuru Italian paryong badan pedang jing sipong jing pang system jong ka klik kijing i indwar mta kijing kasem jong smilin dong sit bat medal sat bat khwengut ki khon ban koit ban khia kham tam nam tai larisha nong sit bat I wanda sisha nong sit sha begin sedang ke exam jong ki kinyo ta kijing ko jing khia kijing sotu kijing champang ban job ya kijing ile exam ke jong ki indwar nam ta kijing kasem jong rijai sat bat ba roi bastar yo pnyo bat nyungut ki khon kham tam na ka bantai yang pen skam sat ban koit ban khia ban bha ban met ban e ke bisi ban suk ban sain ke jing em ke jong I indwai na banta ke jing khu si kha jong I bashan lang sat badab lais nam ta ke si bai nang ha nang san ha ke jing nang jing sat ke jing tip te blai ban e ke bisi ban koit ban klein ke jing em jong I indwai rum ta ke jing sem jong Felicita lang khoi badiba Michael Tongni bat sangut ki khon ban suk ban sain ban bha ban met ban e ke bisi ban bit ban biang ke bala ke singi ke trai ke kata ke jong ki indwai na ke bantai lerda basai muat berana pedang jing pang bau jisun kata I ban koit ban kia ban bha ban met ban ek bisi ban lai dag jing stam jing ya ra ke jing em jong I indwai ru na ke banta I balawan bet sisha thaba berana pedang jing pang bau jisun kata ke met ke phat jong I kumju ru nta ke jing sem jong I bani sha thaba ban so ban dan ta ke jing sok ke jing I ke jing bha ke jing met ke so to ke jing sem bat ke jing dab jing biang ke jing sok ke jing keman ke jing em jong ki in airo kema sangu na ke banta ke jing singi kha jong I wan dap pedang tongwa I baladap khat prasna mata ke singi ba blen rim dam sumari I ha ke jing long samla jong I ban light na ke jing pen show jong sla perthai ban ek wisi ban koit ban klein ban ba ban met in waru na ke banta ke jing long khu snem ke ba ar jong ke jing ta kan te kurim jong I ba kor berlin wa lang badi kong sai dalin jarwa kumbau blai la kerku ki ar pas nem nang ya kerku su ya ki ngesem joki kendap jing suk jing bha jing met jing ki bisi pat ki nang ki berba saprang ha ke yo ke kot ha ke bala ke singi ke jongki in dwai ro nam ta ke jing dwai sungu jong I kong bioris wa lang bat I srelin wan yang bat nyangut ki khon skam bak lang wa lang simtri hon wa lang wan bok lang wa lang dahun shisha rihun shisha clever san shisha gerpangya na kebantai dahun shisha banta ke singi ke singi ka jong I baila ban pen kra bai ke exam jong I ke ban sastang ni kisi ban sim jong blai wai sendran berbari I ban thop ha bat ke jing kesem ke yo jing suk jing kiman indwa nam ta jing ri si jong ke jing kesem jong I ba Cornelius Marthong bat LT Meras imli berangkat berki kun krau bok ila kemen hun ju ban kit bok I ban kemen lin kam tame na mta juban kit box imli iba mata kesingi I don kam ya kijing ko jing khia ke bapura ha kijing em jong I bau jisun kta kemet ke phat jong I un er ke bisi in nang sa nang san bo jing sumar jong ublai indwa nam ta jing er ke bisi jong I Genebib wa lang bat ki khon ni Arjun Star in US Daris bat ki seu laingot bakin bet kin biang boblen ring sumar ke gasam ke jing sok ke jing bha ke jing met ha ke jing dap jing biang ha ke bala ke singi jongki indwa na ke banta ngi re bisi jong I kong berista leng do ban lai na ke jing pas niu kan sia ban koit ban khia ban bha ban met kham tam na ke banta ke jing gasam jong I ki khon ki seu bat ki persabaro ban indwa ru na ke banta kini ke ben sim ke bala klat no boblen ai ki ta ke jing ya tha ha ki ma benang na ke banta I Erodian walang beladap entalai perpras nem kijing klat no kijing I bawlen ai no I ta kijing ya tha bum jukut ladai dang dan kam ya kijing duai kijing I indwai rom tak men sim la klat no jang I riam
naga benta iba Elius Karleng do badap benta sisnem kesni klat jong i boble na ayat gi ta hakima penang un map ya kalat ke jong i ya jong bakla jong i baro indwarum tak ben simbla klat no jong ina risha bladap arbanai menta bo traun ai i ta gi ta pam jukut kumjuru naga benta saungut kibla ino ni wei bladap rabnai menta kesni bat kumjuru nag banta junon kam jung kai kesem jung i indwaru namta kemen sim jong i pen shan hasya boblen ayata jung ya thai bam jukut ha ke hima benang indwaru nag banta kemen sim jong blansius jarwa pernailin tongwa anderson tongwa banyo ta jung ya thai bam jukut ha ke hima benang indwaru nag banta jung ya thai jong i fulen trniang boblen ayata jung ya thai ha ke hima benang indwaru na kabanta i rafe dali sarling do boblen aino i atak ji atai ki ma beneng indwaru na kabanta kemen sim jong ikos parlen lengkoi boblen map ekalat kelet ke jong i ban aino atak ji atai ki ma beneng indwaru na kabanta kemen sim laklat no jong iro sinaling do marsilong bladap sisna mata keski boblen map kelat kelet ke i ban yo no atak jing suk ke jing kemen ha ke hima beneng kini gede jing dua bengi dua gede kemas berkut interwa oblay ya ke jingdan kam jingi kemet kemen simni ke bedeng em mat balak hat noro kini otak jing jata hakim abneng ini yang mentangin sedang ya kemas berkut nubi siap ha kekerteng upa badukun badu ben sembaku Kajeng suk utrai kandon baraboreng kat bat pi kat bat piru ngai ngu badyaro yau blei trai kenrat u blei unong tau chongi ngai kajeng ku blei ya pi baro iwei pa iwei ko henben ko para beiet ningkong ai kajeng ku blei ya fra paris pris chongi hne fra alphonse fra sendrop ya Ifarasil badai spiritual director jong ka women commission jong ka diocese jongi batna ka benta kilando baro kibala don ringkat mentah kene kesngi ai ke cing kublai yaki ya ke cing duai bakar pang jongki ya kane ka seng longkemi jong ka diocese nogston ai ke cing kublai ya i president secretary bat kinong kit kam jong ka women commission jong ka diocese nongston bat ya pi baro kilong kemi kinong kit kam ha man la ki jong ki parish bat ki unit ngai ke chingku bleiru mentag sngi kerpang e na ka benta i sarpala i baladon ringkat bat ngi i MLA Gabriel Walang i Rendington MLA jongkane kadong kathan chungi i ba Karnes nong yalam chungi i ba Barnabas belawan nadu nasyolong i ba Herman Karlingdo belawan ringkat ba Kenfam bat ya kiwei ki riurang ba chungi ki belawan ban pensngan ban ai mensim ya kilong kemi jongkane ka diocese chungi ya ki katikis chongi ya ki officers baper ya ke police department bat kumju ya ki pastor chongi bat ki teman basan bat ya ki wei ki parbanget baro ki bawan ringkat mentah ke cingkublei ya pi ki reuniam baro kentei bisenrang ki bradar ki sister ki samla ki longkpa bat ki heb barit baro ki badon ringkat mentah gesngi Kohan men ko para beiet ngis ngau kemen na kabenta kacing don jong kilong kemi hapo jong kene ka diocese jongi ngis ngau kemen ban yo iya pi kolong kemi beiet kiba yalum saudong hakane ka parish katne kacing ya pun jong pi kibadang yawan bat gidang ya poi kibala poi na du menin ki delegates ngai kacing kublai bakar pang e ya pi bat ya ki representative jong ka diocese Itanagar ki balawan nadu menin ngai ki cingku blai yaki
ko men ko para biye ngidon menta hangne ha kadwan dupat hakangu kadam kabau jisu khot yangi bad ai ka chingkublai yangi bad ba ngala ai ya pi ka chingkublai ngala ong ka chingsuk jong utrai kan don ringkat bat pi te ko men ko para pila jubab ringkat bat piru kaniken ka chingsuk ka jong utrai ka ba un sawan ra hangi menta ka sngi hage ching im ka jongi haman ka por haman ka khlipmat haba mangi ngi sim benta hage ching knya jong kamas bakut ngi akendu yakani ka ching ai ngi yo yakani ka ching ai ka jong utrai ngi akendu yo utrai hakayu khres bakut te namar kata ko men ko para be da ka man sim snguret tongin kubur bangilong kinong pop knang dublong kita ki balakre ban le niam ya ke ching maya bakut nga pla how blay badon bor barong badia pi ko men ko para bang le pop shibune da ke chung khat de ki tin de ki kam bad de ching le klat da ke ching le palat chonga da ke ching le palat chonga da ke ching le palat bakrawe chonga namar kata kerpa de kamaria bakut kabay sa kate soti yak yangel batkiru khut badia pi ko men ko para bandwai na kabanta chunga how try play chungi ublay badon bor baronis ne yangi badan dalamap yakipop chungi unyalam yangi sha kaching im bam chukut jingkemen ka bakrau tungin kan hoi risa bo bleu lama biki pop chongi da ka bangir wai ka buram how play shajrang Try to
Dongin ya duai hilum lang ya kijing duai cungi baro kibangila terwa hakani kesngi na dubas lang kamas pukut bad na kabenta kijing temu cungi shimet ko play badon bor baro bad bayem cunam meu bapanya ya kiai baro habneng badaka kendau tu ngabis nei ya kecing karpa chong ke pa chong me bato ai ya kecing suk chong me hakis ngi chongi dau try chong yu jesu kresu kon chong me ubayem baru basan charing kat bat me ha kecing along kawe chong umen sem bakut u play chunom la chunom. Kajing pule na kakos na kakitab u Isaya nong yatu lupa. Ha kapor ba mensyua. Utray ulaong hanga. Pilong usyakri jonga ko Israel. Ha uba ngan sayo buram. Di menta utray ukran. Mau ubalasandur yanga nadu bapun yanga banlong usyakri jongu. Ban penpai biang ya u Jakob syau. Bat on pendup lang lumlang ya u Israel hau. Nabang layo buram hakmat jong utray. Bat ublay junga ulak lalong kacing klan jonga uang. Empat biang bapinlong usyakri jonga. Ban keli ya kijat kikenja u Jakob. Bat banwan ya lambiang ya kibadangsa u Israel. Ngan a ya pi kum kacing syai ha kijat ben riu. Ba kacing penim jonga kandu poi syadu bakut kapertai. Kaktiin jong belai. Nakasam ke basau pau kanamba nyaus pa arpuway. Nyaus pa arpuway. Insim kedekat kabanangkong balai basan bapra bat kendai bat kat ar. Kerana
Korontinar untolpa Paulnisia skongpat tiniko parayani. Sa Korontian odaisa pot sa oni getamona. Isolni namnekachi okamgemen Jesu Kristoni watata Paul aro anchingni jong sostenesoni Korinto donggepa isolni mondolina Kristo Jesu o rongtalat kemenrangna aro plak piaprango wamangni aro anchingni getil Jesu Kristo o bigeparangna plaknan anchingni pagapa isol aro getil Jesu Kristoni kak sara aro tumtoma na simang baksa ungchina isolni kata kumatil china Ngop hang nyayeng Alleluia,
Utrai udon rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing pulina ka gospel bukoy. Kat komoyanes. Kapuro mami kutrai. Hakatakapor. Uyanes. Ulayo ibu jisula wansya ubat ulaong. Hakmi ukun lang brojong ublay. Ubakit no yakapop kasang jong kapertay. Deyuni yaubangalaong. Hadin jonga uwan ubriu ubakam kraw banyanga. Nabaulalong haswa jonga ngangam shem la itu yu Henry nagabentagani ngalawan ban pen baptis daka bandup pen itu yau ha Israel Badyanis ulay kasaki ngalayo iyaw mensim Buhian na bneng kum kaparo bat usa halor jong u ngangam shem la itu yu Henry uta ubalap hayanga ban pen baptis da ka uloong hanga uta hauba pilayo yo mensim buhia barusa Uday, utaken, ubapen baptis, daw men simbakhoy. Bad ngalayo bad ngalayeng saki, baw niulong ukon, jong ublay. Ka gospel jong utray. Men ko para bait how try chong yu Jesus Christ ublay unong bu unong tao ublay unong ay yagaching chongi bad unong panyat yaki ay baro ha kani kasla pertay ngai gaching kublay yapi baro sa chisen way pai way ko men ko para bait karpang yapi kolong kemi ba kani kasngi kalong shisha kasngi kabakmen ban yaro pendon buram yau play kani kaching ya kendu jong pi kolong kemi biit kalalum lang om tang ya pi kilong kemi jong kani ka diocese Henry lalum lang yangi baro kibana jan ban na chengai ban don ringkat hakani kasngi ban yaro pendon buram yau play Kaway kalong kami kabaladon nyongut kikun kalayo pang bat kalasitom jur hadin kata chisngi kaklem ring mensimsyu bat baro kibahayang asem kilong ba kalaklat tekumta Henry Hashwa bakin pen sat pensum yaka
kilap ba kaway na kibenta jong ka kejat jong ka kadang sa haga jing saat kumta kila sange ban pensum ya kamet jong ka kila ap ya ka hadin kata hadin chisngi kani kajing saat jong kata ka kejat silyang kalawan biang bat kalanang pensaat penklud ya baro simet bat hadin kata kalaring mensimbiang bat kala imbiang tekum ta kibahayeng kita kikun bat kiwei baro ba maka kalayo i hangta baki lumbun saudong ki kalakeli yaki balai piadon pialum lang katne manga marwei ngayat hakata kalenti ba omdon briu mano nrei mapi menta pidon hangne sibun jayu pile ayu hangne te kikun ki ong nilaap yapi namar ba mapi pimsem ring mensem shu bat ngilalap ba mapi pilayap te menta pat pila imbyang ngikemen hanrei syai pidon kilakeli syai pilet haba piong piat marwei kita kalong kemi kalong ngalayat kalenti kabajengai hadu kata-kata bat marwei ngayat omdon senong omdon tau ngalayat kalong kum katliu kabajeliu bat kaba dum bam don jing sai hangno ngalayat de gejing ting bat ngalaher stet tang ban pelaj yalade nagata gejing dum henrei hadien ngalapoi sa silyang ta ngalayu i ya gejing sai kaba pernai badha kata ka jaka ka ba pernai la don sibun ki briu hanrei shua bangan rung ha kata ka jaka uwei briu ulaap yanga ka ong ulaap uang khang wadrung hangne ngimsha ba pinwan rung hangne lej pai sha kalenti ka ba piwan kam itu dai mano kong ngamnut ban lej pai na mar ngating hanrei utau beri wong em piap lej pai kam dei ga jaka jong pi hang ni lej pai kalong kemi kata kalong kemi kala lej pai biang kala ya kata ga jingdum bat kala lej pai sha kata ga jaka bat kam su tu su bat hadin kata kasalap ba kidon sibun kikun kita kibriu ki bealum lang hangta hapo ying kasakali ya kini gecingkeli balai pidon hang ni kalayo i ya gejing syai ko henmen ko para kapang pedeng jong gejing pule ke ba menta gesngi kade ba layo i ya gejing syai uyane sulayo i ya ujisu ngiyos ngau naga gospel uyane sulayo i ba ujisu wan nang tau laong kumno uang hakmi ukun lang broad jong ublay ubakit no yakipop kapertay uyoanis ulayo i ya ukris ya ujisu badulapan bena da kasur kabajam da kabawong baune udei utau kun lang brat ukun jong ublay ubakit no yakipop kapertay nang tau yoanis ulaong biang baulayo i wang ngalayo i yaw mensim ubahyar na peneng kum kaparo bad usa halor jong ulayo i nang ta ulayo i biang uang kumno bad ngalayo i ba ngayeng saki ngalayo i ngayeng saki ba une ulang ukun jong ublay ko henmen ko para kolong kemi beiet pio iayu hangne pio iayu kane saudong hangne pio iayu hangne hakaduan pio iayu kane gajing itnat hakane kapertai hangne hakane kaparis nadu menin ladanga kelia pio iayu pilala banyatu bangila yo i ya kane kaparis hilala ban yo iya bun kini kitai ngambatay ngamtip pio iya yu pio iya ki parlog jong pio i
ya ki paralong kemi POE ya ki lendo ki badon ringkat bat pi pila yo i ya kiwei ke ba ngamla ban mudur ke ai ke ba POE henrai menta kolong kemi be ye ko henmen ko para ngiyo i ayu haga jing im chongi kai ke ba ngi kwa ban yo i ban ngi kwa ban pet hato ngi la yo i ya kata kani kalong kemi haba kayait lenti hakata ke jing dum kali yo i ke jing sai ka ba poi ka ba kut bat kani kala ban long ke jing sisa ba ken mau bangi yait lenti hakane ka perthei kadai teng yait hage jing dum bat ka jing yap habang yait kadai kata ka bangin sapoi sa ke jing sai barladang ilong ki kun chong u ngin sayo i ya kane ke jing sai jong ke jing im ka jing sai jong ke jing mi pat ko men ko para habangi phai sa dien kaba ma phi phila im kum kilong kemi ka ai ki phila yo i ya kane ka perthei kai ke jing kala ka ba phila yo i ya kane ka jing im ka ba phila mat hakapor ba philong samla kai ba pio i bat ka ba menta kai ka ba pio i phila yo i pun ki kumangal ong ngamla ban batai ya kata ga jing yo i chong phi chong nga simet ngale yo i la ga jong ga jing yo i ha ga jing longkot erta lali ka ba ngadang khna nga yo i la ga jong ka jing im chong nga bat ngangit ba ma phiru phila yo i ya ke ai ka ba ma phi phila im nadu badang khna hadu menta te ke ai kata ka ba phila yo i kani ken kadai kata ka bangi phai dien bat ngi yo i ya ke ai ki ba bha ki ba sniu ki ba ki jing ki bang ya kendu ki jing kemen ki bang ya kendu kini kidai kita ke jing yo i chongi ngio i ka perthei ka ba shai ngio i ka perthei ke jing kemen ha ka to ka por ngio i ngio mat ya kata ka jing yale ka bajur ban long kemi ban long nong hikai ban long nong yalam ha kari ka jaj ban riu ban long kilendo kiruniam ban long kita kiba pej bakmi ya ki wei pat ngilayo i pila ban ong mentang ngilayo i ka ai ka bala ja ka ai ka bala long pilayo i ka ai ka bala yat lingba bat kano ka ba ngila long mentah kata ka de gejing yo i ya gejing im bat haba pi pai sa gejing im mensim pin yo i bat pin dap de gejing sngongu yo blei lada pi yo i ya ki ba bat apdeng jong kita ke jing ya le lani ki ba jing ba ka de gejing don ka kti jong blei kamut ngeleu i ya gejing sai bau blei ulap tin lenti yangi kata ken ka de gejing yo i jongi ka ba ngi pai din wala dang ilong hakano kano ka benta ngi de ban pai sa kani ka benta ban yo i bau blei ulai alam yangi ban ngi don hadu menta kadon gejing sai ka ba alam lenti yangi wala dang ya kendu gejing kemen ne gejing ne gejing sngosi ne gejing sngodio baro kita kiba mangi ngile omat ngile i ngidon ki yeng kisam ki baduk ki bajanjar ngilayo i kata ngidon ki yeng kisam ki babit ki babyang ki baruspa mentangi kelakum no ngilayo i ya kata ngitip ya kata kani kade gejing yo i jong gajing im jongi kaba ngi pai sadien habang ipet ya kaba menta ngiyo i ka ai ngiyo i ya kani kaba ngidon menta kajing im jongi ka bangi lapoi hakarta ka basan peu ne ka ban riu peu ne ka ba nyo peu ne ka ba pra peu ne ka ba ar peu kata ka dei ka ba ka menta ka ba mangi ngidon hang ne ngio i ka ngio i menta ka ngi pej menta kolong kemi ba iet ko hanben ko para bi iet baro pej daki khmat jong jisu pin sa yo i ya ke ba mapi pimla ban sngutu habang yong ngapet ya kita deki khmat jong Jesu pai shala ying lasem kum kilong kimi ngan pet kelum lang ya barok kikun ngam sem la pet siliang yano ngapet lagi jong ki khmat bad dagani ga jing pet jong ngam sem la le siliang yano ujisu ula kren ula yathu yangi badula pet ba habau pej ya kahima jong u kahima ga jong u blai pej siliang yano pej theu yano henrei pej lang ya baro nagabanta ga jing bhalang jong baro nagabanta ga jing mentoi ga jing im jong baro kande ga jing pej jong Jesu
mentah ka jing im jongi ngipet ya ki bangi bishar kat kum ka jing la kat kum ka jing bhabriu kat kum ka jing start kat kum ka jing tip jongki ngi bishar ya ki habangi bishar ngim shem la don kani ka khmat ngim shem la yo i ngim yo i ngilamat la ngio i tang siteng siliang handai ngi matla ladangim yo i ya ki ki babha bar ladangim lipet lang ladangim khmi lang ya ki weipat kum kinong yalam ladadei kinong hikai lane kinong yalam haka jing im haka im lang salang kum kilendo kiruniam kum ki nong khmi nong pet ngidei bandon kani ka khmat kai ka khmat bang yo i hatongen pet siliang tang namar bakitu ki kham sobha ki kham ie janga ngan buram ngan ie jaki bat ngan le kham bha yaki hato kata kadei ka jing pet jong Jesu em ko hen men ko para ka jing pet ka jong Jesu theo lada pi isi ne phile ben ne phi keno la ne phile kano upet ye ka ju pikan mau Jesu ha gading pena ha balos din halor gading pena ula duai uang kumno ko kanrat to map yakine namar kim tip yakai ke bakilale ula pe yaki baro daga jing ie syam la penrem yaki namar balai namar utip yakata gohan ben ko para kahima jong blai kawan na kabanta baro wala dang ngilong hakano kano kekerdan ngilong ngidong la ka jong kacing syakri jongi lagade ha kam politics lagade ha ka kam balang lagade ha kapo kam sinong lagade ha po yeng po sem ngidon kane ka responsibility bangin pet kumno ki khmat jongi ngin pet bat kumno ngin saong bangila yo i ngin sala ban ong ladang ila yo i shisha ya ke ka babha bat ngyo i ya ke ba omlong ru re ngi pet ya kata daga ching isnai ngi pet lang baro kaniken kata ka diga ching pet ka khmat chung Jesu ngin yo i ya ke ba mangi ngimla ban mudur henrei baro kilong na ka banta chungi ladang ade unong yalam urang ba sunong lane unong yalam hapo ki an lane hapo jong ki kam perthei lane po kam sunong kam thau ne po kabalang ngapet lang ya bro ngamdei unong mikmat tang na kabenta jong la jong lane jong gitu kiba iet kiba kersan yanga nga kumulendo lane mga kum unong sarai kum bishop ngamla ban pet siliang henrei ngipet na ngapet na kabenta baro hot ngimla ban penbiang ya kita gijingdon kam jong baro henrei ngidai bandon kaman sim bangi pet ya kata bangile sano bangila banle ngile kata ken kadei kacing pet kabau Jesu kwa yangi baki khmat jong u kilong na kabenta kane bangin pet bat ngin khmi na kabenta baro ko hen men ko para bi iet kane ken kadei kaba menta ngipet yau Jesu udon hangne ngiyo i ngiya kendu ya u menta hakayu kharis bukut ngiyo bam ya u ngiyo bam hakamet kabama u ai yangi leng bau pu ngiyo i yakani bad habangi pai ya ga jing pet jing khmi jongi habangi pet ya kinong hikai bangilong kinong hikai lani kilong kimi ngong biang ngimla ban pet siliang ya ki khna kiba kham start lani kiba kham duna ngi hapan pet ya baro ngide ban tip ya kata ngide ban don ka khmat ka jong Jesu ka khmat kaba ngi iet bat ngi arab bat ngi persang kat bala ban le ya kata walada don kiba persya walada don kiba msngu tenat walada don kita kiba om sngu hun ya kata ru henrei to don lage jong ki khmat ka jong Jesu ka khmat ka jong Jesu kaba pet ya baro bat ka khmat ka jong ka hima ka jong ublei ulawan na ka benta baro pikan mau ngi osngau menta u Jesu wan haki kon Israel wan yanang to rei wang ngam syam lawan tang na kabenta kani kaying kasem ngawan na kabenta baro bat ka jing penim ka jing suspa bat ka jing map kalong na kabenta baro ki bapai sanga ko hen ko para kani ken kade banlong na kabenta chungi kum ki khun chung blei bangi pet ngi khmi ya ki wei ka chu ka jing pet ka chungi bat habangi pai sha dien shakmat ngimla ban yo i ya ke ka ban jala shai
ngimla banong ngalayo ya kata ka ba jakum ta ken mau ki breu ki baong bagin ya tu lupa lanekin kren nagabanta kata don ladau blay ai kasap kinom la bantip ya kalasay don bala bantip ya kalasay hato ngintip kan jayu lasay kan jayu yang itang sibit ngimla bantip ay ruem nagtagadaw ngiong hakipor ba dangdon lawan kaliur ka pernai ka sngi handray siminit lawan uslap wan ka eryong wan ka jing silay wan ujumay ngimtip hagano ka klipmat ngisios ngaw ngitip tanga to kapor ya kalasay ngimla bantip ko hanmen ko para ngimla bantip hakani ka bentakin ba mangingimla ban yo ya kalasay ngimla yo ban yo ya ka siminit haswa jongi ngimla bantip ngimla ban yo Henry haba mangi kum ki kun jong blay habang imla ban yo habang imla ban pej u Jesu mentau Yohanes ukwat yangi pai siya u Jesu kani kadai ga jing shania jongi ngi shania hau blay uban lam lenti yangi ya katagalasay hod ngi don gi jing tmu ngi don kita gi jing trang jongi bakalasay kan long ga ba pernai bakalasay kan long ga ba kemen bakalasay ngan sa job balasay ngan sala ban le kumta kadang ka ba ha bangin yo ya kata bangin yo ya ka ka ba sawan bangin le ya kata knang bangin la ban man la kasngi namar ngi don ka thong ngi ong ka thong ban yo ka ba hadin na kabanta ka ying kasem na kabanta ka jing bha ki kun kikti na kabanta ka jing bha ka ribat ka judge ban riu na kabanta ka jing bha ka jing roy jong kabalang gi yo ya kata ngi kmi ngi trei man kasngi na kabanta kata henry shabar jong kata ngimla pantip ka ka banwan te henry mangi ngi dei bandon kini kikmat ban yo kata bangi don ka thong kalong ba ngi shania haublei ubayalam lenti yangi mentah ka klip mat man ka klip mat ka bangi maun sapten nanti yangi ngi don ka thong ngi don ka jingtrei ngi pendep man la ka klip mat man la ka por man la ka sngi hendrai ya kata la shai yalam lenti yangi bat habangi le ya kata kaniken kata ka de ka thong jong ka jing yo jongi na ka banta ka babha ngi khmi lenti ya ka babha na maru blei sayalam yangi Dekai ka bangin yo madru ka jing janjar ka jing sausi lani ki jing sau dia ngin yo mad ka tangin long ki balakre namar ngimla ban yo tang ya kata ka babha ya ka ban sawan ikala banwan kano handrei long ki balakre kaniken ka dei kata ka jing yo jongi bangi yo ya ka ba lashai da ka ba ngikmi lenti ya ki babha ha ka jing shania ha ka jing alam ka jong ublei te ko henmen ko para bi ai ba kini kisngi kini ke menta kesngi ke cingle niam congi bat man la kesngi ke bangile tongin temu na ke benta kene berbor bangin yo ya kata kala shai da ke jing temu congi da ke kam babha congi da ke jing kermen congi ka jing kermen bakan long ke babha henrei warlada ngia kendu ya kita ki bam long babha ru tongin long ki bakermen bakani ka de kalenti ka bamanging hapan yat bangim dei bantu jing kermen bangim dei bandon kata ga jing sngo diau sngo kumalakut ka perthei lada jai haga jing la jong kani kam dei ban jayangi namar ngi dei bantip panshania haublei haga jing alam ka jong haga jing alam ka jong te ko men ko para kolong kumi bi tongin pet hikmat tongin saong bangila yo pila yo ya ka ba lalet pio ya ka ba menta pinsa yo ya kalashai ai ba kini ke jing temu congi ke tha ke jing alam lenti ke jong Jesu ha ke jing shania hau blei congi ngin sanang ban job ban ngisala ban yale man la kapor man ka klip man hendrai to ai bangin sedang ya ke jing congi ban yo ya ka mentah ka ka bang yo mentah ka ka bang trei mentah ngan le ya ka ba mentah khnang ba kata ka ba lashai kan sawan endang le ban nga pendep hok ya ka ba mentah ko henmen ko para biet kolong kemi biet to ngin IT hau blei haga jinga sajlem jong ka Maria te suti ka kemi jongi ka bayada ka basumar sukhering iman la kapor en yaro yau Jesu Kris
so bahaya yang baro an pla ke cenge jong ke apostol Nak nambar lais pa handriu pau. Lais pa handriu pau. Amen.
Kohen men ko para ba iye ai ba ya baro kiching duai chong kidonut chongi en pen pai shau blei pa badon bor baro ubatrang ba kibriu baro kin laj im bat kin poi shaga jingtip ya ga jing shisha. Na kabanta upa bukhoj upoblio bakhat sau i Bishop Jongi i Bishop Wilbert Marwen kilingdo baro kibadon hagene kasngi kabamenta badna kabanta kabalang bakhoj jong ublei to ai haki kutrai ya umansem bachelor jong me bakinlong kinong penpriang bat kinong bet ya usambay jong ka gospel ha kipa jong me hasla ka perthei ngi kerpat ya me ko try Na kabanta kane karempai Kristen banginang syampang baka jingkodor jang jingej bat kajing ipu iping jong kabalang kamsyong hakijing tei ba itenat Henry ha kajing im riublei jong kiriu ngej ngi kerpat ya me kutrai Iya sa somai rango ta auroro tengtang asong rango ta krek tengrekani chi agus sako tom gijani rang ong ingon agus sakni tomtomani na hayan chengetelo bina jeda kode uamang isol ni gisek telani komatni uamang na pakwat keman mandirang na tomtomani ko rabana getaman gin mongsong bati da auroro Christian bebera geparang ko campengani rang ko daking gepa anching ni mandirang na reping sekarang na anching getel ni kasacakani ko hayan cheng bina getel ching ni biani ko kena cakpo Tongin ya duai na kabenta ki bapang ki basitom ki badon ha ki hospital baper ki badon ha ki yeng ki sem hapo kadaisis jongi bat kham tam na ha kabenta ki bapang ki bomyo lat ban pha sumar ai bau blei trai kenrat un kta ya ki dakakti bas ajungu bakin yo no ya ka jingko jingkia ka bapura ngi kerpat ya me kutrai na kabanta ki para long kmi ki basam jinjinjar ki baduk bakardo bamdon mano bakrashan lem yaki bakin IT hakacing penyai basta jong ublei kin sngow ya kacing don rengkat utrai kenrat hakacing em jongki ba ublei un pentengan yaki un pha kinong yarap yaki bat kin yo mat ya kacing tengan bensem na benta kane ngi kerpat ya me kutrai Agasak ni plak mandirang na hayan singatelo bina jeda kodi wamang saksa sakaban baksa meliye nokdang ni mandirang gata wamang agasako thomthome aro khumonge meliye dongna manggen jenma gatel chuni bi ako khna chakbo gatel chuni bi ako khna chakbo Ko blei trai kenrat to snap isnei kiching duai chungi to priang yakini kiching duai chungi to shaskor ya kiching kerpat ru blei chong kabalang chong me na ba me hi melong katlong chong kiching ru blei baro bato ai ba yakata kabangipan haga chinget ngin yo dashisha dau Chris utrai chongi Amen. Kijing ruai jing terwa nakan nambar lais pa Henry Popra
บัดไลส์ปะพระโพสันไลส์ปะฮันริวโพพระบัดไลส์ปะพระโพสัน
dwai ko hanmen ko para baga jingkenya jong abat jong pi kalong ga bapdiang huna kamadu blai pa badon bor baro Tu train yang kecilnya lagi jong pi na kabenta kecilero katulom kakateng jong tu kajing mentoy ni kakabalang kus jong ku baro kawai. tu ai ko trai ngi kerpan bangin laban simbanta daga ba bit dor yakini gicing maya namar kata sen ngebangi penmenta yakini gicing kenya lapendap yakakam jong gajing suspa yangi dau kresu trai jongi. U trai undon ringkat bat pi Tuho kenteu yala ke donun Tungin ai ngu yau trai u play chongi Da shisha kalong ga bashong hok bat ka badai kadai ti chungi bat ka jing panihim yahangi haman la kapor bat ka chaka banai ngu yame ko kanrat ko pa bakun ko blai badon bor bat bam chukun leng bau trai chongi uchi Jesu Christ ubana marga jing snei chonga jing long ba pop ki brio ulapan red yala de ban kaya u nakate soti daga jing shashi tom halor gading pna ulap lajing inaga jing yabam cukut badag bami pad na kibayap ulayang iya ka jing imbaham cukut bad na mahal kata rengkat bat ki angel bat ki ahar ka angel ki kat slim bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki borcho hong ka habneng ngirwai ka jing rwaya ro yame bat ngipan bena klem sange Dashisha melong bakut ko try bat ka dehok babaro ke ba melatau kin yaro yame namarling bau kun chong meu try chong eu Jesu Christ da ka bor bat ka ching tray chong men sim bakut me ai ching im bat me pen kut pen kentang ya ke baro bat mem ju sange ban lum halade ya laupat kenang banadu bami shadu basep kasngi enterwa ka kenya ka kriam bakut sha ka kerteng chong me namar kata ko trai ngi kerpadrit yame badau chu mensim mensngau bha ban pen ko jakini kicin ai ki bangi lawanra ban pen kentang yaki bakin kelalong kamet bat kesnam chong kun chong meu trai chong yu Jesu Christ ubala hukum yangi ban pen menta yakini kicing maya namar mauhi hakamiet belai tino yu ula shim yokpu badagabai ngu yame ula dwai kerku badula kedia yau badula yau halakisan ran uang to shim batobam nakane pi baro namar kane kalong kamet chonga
ya kebayan IT na kebenta jong pi. Ha kaju karukom endala layabam ulashim ya kakuri badagabaingu biang yame ulai yaka halakisandran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong jongka snam jonga jongga jutang batmai jong bam cukut ya kaban penmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta gaching map ya kipop to le yakane bankan mau yanga. Kaching maya chong kaching Namar kata ko try katbangi penmenta ya gajing syashitom bapelaj im jong kun jong me ya gajing mi pat badon buram jong u bad ya gajing kiu jong u shabeneng badru katbang ya pmilanti gajing wan biang jong u ngitarwas ngangu hame ya kane gajing kenya kabakut bad kabaim ngikarpat ya me tope ya gajing terwa kenya jong kabalang jong me bad to kubur ya ujing kenya bad gajing yap jong u melamon ban penyasuk yangi bat mehi toai bamangi kebayan psa da kamet bat kesnam jong kun jong me bat ya kebayan pendap da musim baku jong u ngin kelalong kawai kamet kawai kamensim hau kris Don penjanai yangi ban long ka jing terwa bam jukut hame kenang ba ngin yo ya kanong pateng lembat ki balajit jome kerpang rengkat bat kamariat bertesuti bukhoi kakmi jong ublei rengkat bru Joseph bukhoi ukurim jongka lembar ki apostle bukhoi ki mate bakrau buram ha ka bangi shania ban yo jingyarap na ka jingya side lem baklem kot jongki hakmat jongme Nigarbat ko try. Toay ba unayo jing kanya jing penyesuk jongi. Un penroy ya kasuk kasan bajing penim ya kapartai barok kawe. To sobha ban penskam ha kajing et bat kajing et. Ya kabalang pilkrim jang mehangna sela partai. Rengkaru syakri jang meuliyo kpa buku jengi. Wilbad bishop jengi. Kakan hun ki bishop. Kileng do barok. Baru paj barok ya mamala penlong ujang me. Tos ngap ya kajing dua jang kene kaying kasam kabalum lang kamamala khot. Lang hakmat jang me ko kpa be e basban hagijing snei jang me tulum lang ki khun jang me baro ki bala sapriang hasatla ka pertai ya ki henmen ki parajungi senrang bat kentai ki bala kladno hagijing snei jang me padi to baro ki bala pensu bahaya me shua bakin kladno nakne gajing im top dengi ki sagit daga jingi siaka hima jong me hang tangi kermen bandon bat ban yahun lang daga burom jong me dau trai jungi Yesus Kris dau ba metesei hakapartei ya baro kijing bha da u lembadu badha u kan long hameu play pa badon bon Haga long kawe chu men sim baku baro kaburam bat kachiaro chu nom la chu nom
bala hukum ingi daw nong panim, bat kumbalahi kai ngi dekak tin blay ngi not bandua hai. Kupa chongi bahai, kan long kabakul ka terten chong me, kan wan ka hima chong me, kan long ka mon chong me, akakendo kumbahat ne, tu ayang imenta kecing bam chongi, kabahara kasmi, waktu yang ia kirim kancongi, tumbangi rungi ma, ya kibales niu yangi, awat yalam yangi, syaka cipensyon, enrei to pelayani, tu pelajang ingi kerpat ko try ni kejeng sneu baro, ha kejeng spon jome to ai jeng suk jeng san ni kesngi chongi, kenang bade kejeng ra ba kejeng snei chome ngin laj berabor na kapo, bat ngin yo jeng adan ni kejeng janjar baro, kat bang rap kemilan ti kejeng kermen bakut, bade kejeng wan pa jong nong panim chongi, o Jesu Christ. Namarga chongi kalong kalima, kachongi kaborbat kapuro, junom la junom. Putra Jesu Christ me belong hak apostol chong me, kajeng suk ngai api, kajeng suk chunga ai api. Wat pe jeki pop chungi rei ke chunge chong kabalang chong me, bada ke jeng sbon chong me to ai kai ke jeng suk bat ching tele ka wei kat kum kamon chong me, mame ba em badu basan cha chunom la chunom. Amen. Ka jeng suk utrai kan don barabo reng kat bat pi. Tuya terwa kadag jong jing suk iway ya iway pan. Kun lang broad chong ublay, hakmi bakit no yakipop chong kapertay, sok ito kibala siya kot siya gajing kawai chong kun lang broad. Kukunrad nung siyang hok, rung po kayong chonga, sway siya na sikantin, muslim chonga kansatyahi. We request all the brothers and sisters, please do come and help with the distribution of the Holy Communion. We request all the brothers and sisters, please do come and help to distribute the Holy Communion. Kijing ruai communion hakak tien garo.
Nakanambar Shispa Kandai Posau. Shispa Kandai Posau. Trong mi mà rô sư ta
sim jong Chris tu pen kuj par yanga met u Chris tu pen im yanga batuj naka krung u Chris tu saj yanga snam u Chris tendep yanga kujing sha le ben tu pen klan shu yanga Chris babha tu sha skor yanga
melapan kre ya kami kawai hakmat jonga. Bat katno ka jingkor dor ka kuri ka balapan jak sliang yanga. Tong in yadwai. To the hangi ko try yo man sim jong ka jing ye jong me. Bat ha ka jing sbon jong me. Yakito kiba melapsa hun da uwe ukpu na peneng. To penlong yaki kawai ka jingmut kawai ka donut. Dau kre sutrai jongi. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Tunggu lagi jong ke klik na ke bentar ke cingkarku. To ke cing suk jong ublay, kabab hal palat liam ya baro ke cing sempang, kan ria ke donut bat ya ke mensim jong pi, haga cing tip bat ke cing e jau ublay, bat yau kun jong utrai jong iu Jesu Kris. Bat ke cingkerku jong ublay badon bor baro, ukpa, badukun, badu mensem bakut kan hiaralor jong pi, bat kan sabat pi junom. Tulej suk kamas kalawai. Kublai shibun ya pi baro iwait paiwai, kublai shibun ya kakwayar, kublai shibun ya pi baro kibala shimbanta de gecingkemen. Ha kani kasngi utrai kabanwan ngin se alait pensingan sya mairang na kabanta ka seng rangba kiseng longkpa kirpat ya piru banduai na kabanta jongki. Bat ngi kitpok kitwiang ya ai kecing kublai ya pi baro iwai paiwai kublai shibun. Ini cendur lang ne pada bishop bagi padar barak te pajak barak sebahaya yang kenang bangina banyu cendur lang bat pigi pajak. Na kabanta ka paris mau kerwat haga sitrik jeng benai baar kan sedan kijeng gerku kijeng meneh hanong galang kesinang kebamdan katolik kedan tang sijeng badia kijeng meneh layrap da kijeng rap jeng usim jeng himalang rin bat ka paris ngiat relang bos im jeng himalang rin ula ai ka kendau bat ka pisaru kendet ban yarap na banta ban sinai kijeng meneh bat ngi ki pai kristan na ka paris ro nang ba ka paris ngi trelang bantai kini kijing meneh in sakarku ke sitrik jeng benai baar ladanan na pedang jeng pi wakwa benar pendiskan lam ne ke sinang ke bamdan katolik ke berantang sijing bat kita ke badan ke mensim menyarap lam ya kini kijing meneh ke bagidang te thamai ngi pedang subhai kita barak na kiwei pada ki paris ke belai siban Nak nambal sanspa life holai. Sanspa life holai.
kajing kublay ngaungu Shapi baro kipa jong ublay kibala poy ha kane ka paris jongi ha kane kasngi menta nga ai ka jing kublay sungu na do ya i bishop be jongi ki father baro ki sister ki riurang ba ki jongi ki invitees ki bangila khot sobha but ya pi baro ki pa jong blay ki balawan na jan bat na jingai kamtam na ki bawan na po ki arpo south li ki diocese but ki bangila khot sobha na ki we ki diocese ru te ha ka ni ka por ngindan khendiat ka jing kublay ngungu na ka banta ki riurang ba i jongi ki baladon kti ban yarap yangi na kabenta kan ka jingya seng jungi te ashwa kan ni khindiat ngan aishwa ka jing pentip la karpat ya baro khoi ki nadu i bishop be ye jungi ki invitees ki father ki sister baro ki bangi ngila khot ngobha ngila penkre ya ka bam hang te hapo hol ne ya chapo hol nang na kabenta ki choir kadon ka jakashani bala penkre lupa na kabenta jongpi sngo bha ki choir ban lek bam shetu nang ta na kabenta ki delegates ki volunteer kin lek bam sha katai ka jaka bala penkre na du menin nang ta na kabenta ki pat riunge jong ublay ki don ki dukan ki bala penkre sya kini ki surok syanir syaneng ru kidon sya thi syarum ru kidon ki dukan ki babyang bat hakador ka babit di kublay shibon ya baro bana kani kapor ngashim ya kani kakabu ban ai ki token of love kum kadak jong ka jing e jongi na kabenta kini kiri orang ba ki balawan nadu na jingai banwan jingo yangi hakani ka paris jongi batru banwan dan lem dorengkat bat ngi hapdeng ka jingbun kam ka jongki te banam penslam me kapor sisendon ngakot ya kinongkit kam jong ka paris bakin wan syakmat bat ngakarpat ru ya kini kiri orang ba bakin wan syakmat na kabenta ka jing ai kublay ngungu ka jongi ngakarpat ya i bishop ba i jungi ba in pediang ya kani ka token of love jungi nangta ya i ex MP jungi i ma Vincent Pala sobawan shani shakmat nangta ya iba Barnabas ibawan nang tay na po Shillong Diocese nangta na kabenta iba li H Taba na kabenta iba Commander Shang Pliang ngakarpat kini kiri orang ba banwan syakmat ban pediang ya kini kijing ais ngobah barit bat bai jongi to kublay shibun ya kilong kemi bat epi ki iba Barnabas nong ba iba li H Taba nata iba Commander Shang Pliang ngini ai ka jing thapti ka bajam na ka benta ka jing subon ka jungki kublay shibon kublay shihajor ngu ya kirang ba baro ki badana pedeng jungi bat ndangi la dep nang ni ngakarpat lang ya pi baro pangilay bam jahang te po hol kublay shibon ka jing le buram lanai ka felicitation kampat kut sa khandiat menta kilong kmi ki balawan karpang na Itanagar Diocese ki kwa ban ai jing ai ngobaha ya i bishop e jongi ya i father parish priest but ya i father spiritual advisor but kumjuro ya ki nyongot kinongkit kam jongka women commission but i president jongka host parish. So we invite our dear women leaders from Itanagar Diocese to come forward and do your
Pai ba berola karpat bahang tai kidan kalendar jong ki senglong kemi ke senduk senglong kemi sebaya tet ban kersian lem ya ki senglong kemi na ke banta ke bapitit ikini kalendar na ta ki kemi ki paru dan to ki kelong kerku sabha tet kita ban bum kerku ban kerku yalade ke yang kesem bab hidwai mid dwai step ki kelong kerku kidan to ki kalendar jong kedai sisru ki diary bible sabaya tet na ke banta jonan kam ki yang kesem ki diary bible ki kalendar jong diocese ki kalendar jong kilong kemi sabha yetlam banirab lem kilong kemi bar kumju to ki kilong ba pin bo kerku yang asam haba hidwai mid dwai step te sakar ku ki kun kti jong pi te dik to ki kilong hang sai Sngobha kinongkit kam jong ka Women Commission banwan hane khmat baro nyongut bat I President jong ka host parish I kong banrilin Thank you so much, our dearest women from Itanagar, for the beautiful gift. Menta, ngidon kajing leburam yakiru na markin salaj no marsendep kani kamas bakhoj hadin kajing bamja. Tingiru na kalyang ka Women Commission ngin saai jing ai sobha yaki. Sngobha ki dakhot jong ka Women Commission manwan hane khmat. We would like to invite our Itanagar women friends to come forward for the felicitation from our diocese. Let us give them a round of applause. Round of applause. Tungin thapti jam. Trong
So thank you so much, dear friends from Itanagar Diocese. Your presence, your fellowship and commitment have been a true blessing to this convention. Thank you so much. We wish you safe journey. Kublai shibun e bishop pada kilingdo bai jongi ki balaya sanran lang bat ngi hakani kapor bangi le ini program balingkon. Tementa kumningin siale bamja nang ta padingin sawan pai biang na kabanta ka program no pai sngi.